kubor nakaslem jong unong san hima. Kini kuseng tiba baik kila akhir nak mentani. Tinga try kum ginong tho kubor nga try pila ban I pha ma phi ya ke jingkala lada phi bishar phi pet ya ke jingya linti juga voice of the people bat ki wei ki seng sai amda don kam bangin batai na thai di ma phi ban ong bakadon ke jingkala ka bakra hangnu philap hakka no ka banta lani ke jela juga di India ka ba ki pat ba daladi kinlet banthit ya ki lama ya ki t-shirt bat kani ke jingli joka voice of the people party kala thawla lu thawlanti ya ki bri bikin yo kamai ke jing kamai ke sedang nadu ke jing khai ki pra menta ki thi sai ki kamai sira ka baki penmi ya ki lama a party kam thawlama kam so t-shirt kani ke wi ke jingla ka ba krautam ngala bano kaba nakanya upat ba unik banwa nango kidi lama nango kidi t-shirt pintai minta kidi kinong kesyan kidi t-shirt kidi kipong kidi kidi na lidi lama ba kira kidi na lidi kung party ni klem wasam ye kita lesi kung bolong kiwi party ki pinbiang kata kala di wi ke jingklah ko komperkat jigi pata kipai ba dala di hikan kesyan kipai ba dala di hikan sungku banjir ya ka party ba di kita kinong kata ka di wi jingkala ka bakraw hakani ka election ka ba khilaf ba ka jingjok kam de ka jingjok ka ba mo lesi ba pindang ong dak jarang khat kani ka de ka jingjok ba jarang khat kani ka di ka referendum kani ka verdict ka ba shay baga jila Meghalaya kam dan su ka jingshanya ya ka sarkar MD namar la job de ki party ki bidan hakale kursha ni la job ek ruling party kini ki benta ki ba phin hapan pin song rim kum ki mo dan hapok kala pathai kubor khnang phin ai ka kubor ka bukum ndai tang su pai ba nong song jong ka jila Meghalaya ndai ba ki wi ki jila hakari India kin buat ya kani ka nuksa ka bangi ngila pani kum ka voice of the people party